Kani gade kapati CCTV, bat pidang pet yaki kubor baman kasni. Wadlau Deputy Commissioner ke East Coast District hakakat nyuterik ulaya keren yaki yang mamla banuan ra ke jing stu jingbun. Henry ka dorbar ba jong ka seng ka si seng kemi ka larai ban pencitom kat kum ka anyi kitu kibriyo ki badan kiti ban persya hakapor bali anthang ya uba kulam nongrum ubadai unong elam ka seng ka si kabala ja hakakat wai terik mentau panai nailar. Kani ka dorbar ba ka sedang nadu kapor kat ar beji mensngi bad kalakut hakapor sau beji jan miet AA kabala long ha seng ka si college Shillong marsenda kamadan waking jiao hakaba palat khatwei spangut kinong kitkam na kitnat baper kilawan poi kabalong hagasngiu bulai ka arpho terik unailar arhajar khatnyo habia keren ba klur sing lingdo ubreu dekhot ka seng khasi ulaya thu ba hakini ka dorbar ba la shime karai ba ka seng khasi milliam ka dei ban yo ka hok ka benta baro khamtam ya ka jaka thang dei ban yo hapo pu sam jong ka snong madan yings e milliam nangta ka snong ka di ban sha ya ka seng khasi milliam ban pendep ya ka jing thang breu ka badai ka jaka ka baladep thang yau ba kulam nongrom kat bompat yo jaka shawai pan ka seng kala dawaru na ki bor jong ka an ban pencetom gitu ki badan kiti ban persyang ban thau jingkul mar hakapor balek on thang yo ba kulam uba klur sing ula penchai ba ka jing tarwa rang ba snong ban ai jaka shaka seng khasi milliam ka dei ki jaka ka bajengai na po snong henre ki kwa ba ka jaka le anyam dei ban dan hapo ka snong te ka dorbar ha ka jelang kala rai bu ba kala sim me ka rai ba ka snong madan ing sim milliam kimdei ban persya ya ka seng khasi milliam ban pendem ya ka jing thang brio no ha ka jaka jong ka seng khasi milliam ka badon hak per patok ha ka ba la thang ya u rang ba kulam nong rum kan di badem bat kide ban sia kat bampat yo jaka hawi pat sakawai ka ba ka dorbar ha ka dia kren joka ka sim ka rai ba kat tu ka jing penjab buram ya ka jing le on thang yo ni rang ba ngilam yo ka seng karai kala simi ka rai bade man pencitom ye kitu ki berhenti ban persya bat ban penwit bat ba persya ban thau di gumar ha ka por balik on thang yo rang ba kulam nong pa do blei ka balong ha ka khat witrik pra arjar ka nyo kat tum kikin don jong ka ai lagi bos sarkar tikide gini ki bangi kum ka dor baba jong ka sengasi ni sim garai bat ni pun smuru halaki jong ki para ruseng ki badana ka niamba kumba ka jebri jumi kai kai banginya hak lenti jong hau berti sya bat ngilong ki bati bri te blei ila simru ke jiekren bangide ban kiar ndak ni kunu ki jing kluma tangba ka hok kum ke jai ban rio ha bang pendep ikniam guru kom ngide ban yo